ki arngut ki syukurim ki basatep haka khendau nakadaw jong jing toa namar ka jing theru slaw ublane manta las baro shitayo haka sinong ken mensaw ka basarum jong mosram hadu menta umsem pat lalap satya pan sei ki wat hadien baka kenhun state disaster response fund SDRF kilalit paniram kini ki arngut ki syukurim haswa ban satep hapo khendau nakadaw jong jing toa kilayo ban plai im shwa ya arngut ki khun bat wei khun ksiu kat ba yele depat kitang thu ban sei ki tiar bodon kam handai kesan kesan latwano ka khendau bat kani ki jing jab kalaja nakaliang omeli kathaing ba Himalaya emsang pliang tang sio jengtip halo kani ke jingja basungsi kabalaja po kadong kathai mosnram hakaba kimensiam bokordor kiladu dei tang namar ke jingsa ban ka khandau marmar la hiar sakatai kathai handrai khlamla su ban poi saki chaka badon jingja ya brio namar ba kadon ke jingtua jingi khandau hakba bon ki banta hapo konsi halor kan niu labu jingkerpa di katana peludi bani le sitom nak bantawan plight no extra khnang ban light ki pai ba nak jing e ha ka lei kawan khamtam e ban light nak jingkerdu e ki mar ba mardi kajing juror minim step nrubje te nakashno kamsaw te bakhat don arngot ta de ki si kmishpa ba robino kenter di rock mat ikong dret bersaw di kini te hadu mental sini kata kapor tempat yo banyak saya kita di media te ikon kidon laingut arngut konstruksi bat iwe di kun jong ki te kita kilaim kamu tiba tak bukan nusa di longye bakta kilong kemsau kidon marjan kidon lain te kidon kiwir bakta ane kisu tua kendiak kesoj kakum ka hidup di kalau buje kan digaja nru buje kita klub amne mental kursi ne ma bun sengi terala don studio makhamjor temen ci sengi bat menin nayo nungkong ka telephone call na u video jungi ba open tip ba kaladan ka jing tua khando bat kelarat ika yeng jong kita gibrio po tangal nangta uong ba somat kidon gibrio giba light don gibrio na sakut po tangal nangdo mayo jingte ba kadon sago ika jingja bororku hakaba uwe ukna ulayap kabalai ka jingja ka de ken mansau kata ka de kaba ki ong ba ki khon ki lala imre ka kmi ukpa ki sakut po biang ngadang yo sakwe ke jingtip ba habet kora ka hangtaru kerja kum kata ke jingja ka ba don ki ba lakhla te kalalong sisa ke jingja ka basungsi kum kene ke si phiru klayu i ba kumno ni uslam udang jur man kapor man kaminit agane ka snong jungi hamosundram namasen yo agane ka khubor ngalami na yeng wan chani hamosundram but don kejinga kendo bania review de yaki kam kijam bat u video nata ngadon kejinga lang bat u executive engineer jong ka PWD ka ba ngadon kam ngan chong bat u engineer PWD kalong ba ki surok barok saudong jong kane ka konsumsi kila sakut lut namar bala tua ke kendo de ngidor kam mengin penkhoi ya ke surok swa knang ba ki jingerap ki badewan penpoi syakini ki snong baro ki bala syam lanot ki kali ki de ban yo penpoi ki pulit ki NDRF team SDRF team ki ban po disaster management kiro kimla ban poi syakini ki jaka bajia namar ba ki la sakut lut la tua lut ki surok kwa bangan litpit yakini ki longyeng ki bala tua ki bala jot ki bala pra ndre nga sakut no hangni hamo sunram matasin ringa wan da jingmut bangan hiar sedu kini ki jaka bangan let man pe hi dala de ndre kawa susi kalong nga sakut no hamo sunram mom like surok su ndre nga ongi engineer jo PWD na kumnom no hapo la sai ki ne ki surok ki main road ki de ban like no namar kini ki brio kito ki bakhla na dangar ki dei ki brio ba syong basa hamopen te kini ki met bro sau kli ki met nang thin na dangar ki la kwa ban ra no cha mopen ban liter te ni kwa ba ka surok ka di ban lai
kenang ba nginyo man le don burong ya kini ki bakla khadu ngalayo ban kren ya chief minister de ayo Konrad Sangma ban ngalong ngala batai u ki jingjia jong ka thanjung ni te chief minister nasuban aingo u ba ula kloi ban peno ya ki jingrap buang ba ngin pha baro ki jingrap kat badon kam na kalen sarkar ban yarap ikini ki bri ba semlana bat kumjo ong ya ki brio ki bala khlat on ai mar saulak tengka kum ka gracious leave na kalen sarkar bat ngala ai kublei u ba na kerpat atat ba ong subha ba ong budin lemba the district administration bat kumjo na ki department jo revenue and disaster management ba ki nirap ban penbudin lam ban penpei kumno bangin yo bangin sei kini kimet jong kini ki brio ki benang sakut hapo kani ka kendo kapasungsi kalong hapo dangar i wei kemi bat ki khod laingut katamut barok saun ki lado i musim jong ki te yu kpa ki la yo bakin sei temenra udang don hapo hospital sakwe ke jingjak pasusi kalong haken mansau haba ukpa ke kmi kila yo bakin sei ya ki khon shaba ki dang mut bakin dang sei tiar biang na po ta yen te ha ita ipor ka tua no ka khando ka tap ka pan sundan ya ke yeng jong ki ban ninge ba kim don shu protein namar ba hado kat ni por ki team joga SDRF lane ki pulit ki wei kim pala makin le ban poi ha jaka ban ra katir katar ban sei ya kata kamet lane ban weng ya kata khando te nginget ba hakini ki kenta ki ba ngadam don hang ne mo sara ngadam budin ya ki kam khnang ba ngindang yo ban sei no ini ki met wud khnang ba ngin ai ke jingram bat ka ba kongsan ya kade ba kini ki SDRF team ki de ban poi chaka jaka la da kim poi kini kamut kan long ka ba sha ban pun khoi ya ka khando ban pun khoi man sei kini ki me kam dei ka ba ka ba suk shisha na mal ki team SDRF ki don ki machine ki ba khia ki don de ki kalir ki ba he te ngadang yo kren ya yo SP mentan ba di EDC ru ngala de phone ni te ngala batai i ba kini ki SDRF team ki habya no da kejat namar ban let chadu ken mansau kan simport da kumnom no ban hier se ken mansau 100% minute te gamot ki hab shuba ha kamet lejong kat ikitiar ki bakila makin ra ndai ban ong ban up kat ban da khoi ka surok ban kip da kali gamot kan long ka ba shisha u engineer jong PWD ulabo ya ki JCB man ki jaka ya kata ki JCB ngala UI ki don man ki jaka namar hakan itayo baro isteo ka slok ka jur bahasa kan ira than ngala ngadang suan na dangar man sisi tengala i ki don ki jaka batwa surok lo batwa khndo te ki JCB mar kum tu hapo arkanta lai kenta hilayo ko ndre ya kum kani hukum ni uslap ni i shisha entala kan no post nem shu te hakat uni uslap ni numla mangin on kamariang de kan upsan sia ka uni uslap ka surok katwa ki khndo gitwa ki yeng kin suntoi ba khat adu mentar la i no ka long ka sunne te ka record in 24 hours maximum rainfall kapoy hadu 761 millimeter kata kade haka khat riu tarik punai jun te lada 761 millimeter unha uslap hangni emotion ram hapo arpu saukanta kala long shisha ka record but let's say ka highest kade tang hau snem khat 1966 khat khandai spa ngrupum riu haba katam 6000 millimeter hadin kata kani long second highest 761 de hapo chisngi man hap slap 761 millimeter kamde shisha kabakai kata kebetua khendo mal ong ifi kawe haken mensau kawe hapo dangar kawe hapo hapo borungku kawe hapo betkora de hakita kade ga jingtua jong ka khendo bat katap de kiye
hakaba keladon kijing mensau kijing yak brio te kijing tua jong surok ga kendo haki surok pada te kala sus blok lut parok koi na mosram sharum gamut nang ne banginia na lawa shanong trai du han modon ru kumba sau tulisan tili kijakala land flag nang ne biang na mosram bania chathe chapo dangar kamut nadu trompleng nadu ayu terter sha adu sha pomblang wat pomblang na so engineer wamba ka surok kam shu ke menda kalong ba ya sha ki kala long ka challenge sha ya ka PWD menta ba kumno ba kan restore ya ka surok bat kumjo ya ka yang jong kali anu nga kwa ba hapo at sa menda ka PWD ka diwan pun khoi ka surok khnang ba kibrio kinum sa shathe sa kur shathe kan sa jinjar sa kabam gadi le shai ka relief bat pun koi kini kibrio ka shimlanon ni hab ya budin but na ngandon be ne mosuram man budin ni sotu ba kini baro ki jingjia kin sapoi be shakaskor jo ka committee jo ka revenue disaster management kade ha jingpe jikmi jo chief minister te chief minister mene mesta masin phone manga ong ba ula yo khubor lupa ya kane ke jingjia but ninget ba ka jing khmi jo ba jong ki dukhot ki badona ka committee kin le ka bade benne bakin sanction marmar ya kapisa ninget ba katkum ke jing batai jong chief minister ong ba kapisa kala don lupa IDC te ni ke ti wong bang sa IDC ba polite no ya ke jingra shahini ki basem no tingi nge ja hakane ke jing penya jong ni committee kin pudin lem om tang ya ka jing ai jingra ya kini ki basem no kumjo ban penkloi de kito kibrio ki pala khlam na ni puthe William jonga si ki pai bang song snong jong ka thai mosram kalom bakin sobha bakin sumari lade kin ya pej bha bakin lada shisha ki yeng ki sem jong ki shong sunjor ki sobha bakin kriya no na ki jaka sa jong ki kin lech man sa shwa hayeng jong ki baheng ba sem ba ka ba ar kalong ba kinong shong snong jong ni ka thai kin pej de ba kin dak kin biang bukhau uphan kita gini ki main ki bangi de dongin bo shwa karpang ni la de namar bang ngimtip yo lese kadang sakut ke surok basai kin jinjar ki brio kinum yo ban bam ru ndai na kalian sarkar ni don ngadon men budin hi ban pek ba la shisha ki sakut ki jaka lek ki jakawan jo ki snong ki thau ni de ban kentu yo video bat ya ka sarkar ba ka DC ru kumjo ba ki de ban tumpo ya ka nungkong ka marbang syakit kum kita ki snong ki basakut